Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Iran kala Shah ki artli ki jihad kit gas jong ka India banjam Lyngba ka Strait of Hormuz minta ka singi sajan. Kini ki artli ki jihad ki day ka shivalik bat nanda devi bat minta ki dang tmu wan phaino sha India. Ka jing Shah kini ki artli ki jihad ka India ka de hadian ka jing yakran ka babnya bedeng ki nong yalam ka India bat ki nong sanshar ka Iran hakini ki khandiat singi. Ka India kala persyang kat balak ban ai ka jing shanganya palat arpho tadi ki jihad jong ka India ki badan haki benta ka duriau hajan ka Strait of Hormuz. Umentri kambari ka India USJ Shankar ulafun haduk sausian yu umentri kambari ka Iran ban ai lat ki jihad ka India ban ya negati ka duriau. Hakasingi palai umentri rang badu ka ri Narendra Modi ru ulayo ban ekran badu presiden ka Iran Masud Pezeshkian. Ka jihad shivalik ka kiat haduk saupho hajar metrik ton ka gas katba ka nanda devi ka kiat shibun ki mar. Kini ki atli ki jihad ki belayo jam Lyngba ki day na pedeng ki spatli ki jihad jong ki weipat kiri bagentup arpu pratli ki jihad ka India ki bela sakut hakite ki benta ka duriau nado belas dang ka thma pedeng ka US Israel persya ya ka Iran. Ka Tehran kala maham ban siat ya kinu ki jihad ban yat na kate ki benta jong ka duriau ka Strait of Hormuz. Ka jing Shah ban yat kini ki artli ki jihad ka deiru hadian bo ambassador ka Iran ha India Muhammad Fathali ula pentikna bagi jihad jong ka India kin yo lai lut ban yat na ki benta ka Strait of Hormuz. Muhammad Fathali ula ong baka India ka dei ka parlok jong ka Iran. Shu unomi khmat jong Supreme Leader ka Iran sha India Dr. Abdul Majid Hakim Ilahi ula ong baka Iran kan Shah ki jihad ka India ban jam Lyngba ka Strait of Hormuz. Dak ba ong ru bagi nong yalam ka berthei ki dei bane trelang ban pinsngo thu yu president ka US Donald Trump ban sangi no ikani ka thma namar baka Iran ka klemstang shwa yakani ka thma. Haga jingkran umodi badu president ka Iran ula pinpau ka jing sngokhya namar ka jingjor ka thma bat namar ka jingyap jong ki rupat ba. Habat ho hagarin san X umodi ula ong baka jing shangan jong kinong shong shnong ka India bat ka jiran kam ban pinpoy yaki mar ki mata bagentup ka gas ka umpnyang kidei ki bahakmat baka India ka bu. Kani ka jing Shah ka Iran kini ki atli ki jihad ka India kan kham penduna ya ka India haga jing ka do umpnyang bat gas hagari baro ka we. La ban kdo ka Strait of Hormuz ka dei kelinti ba kongsan bha ka bedei ka benta jong ka Iran bat Oman ka dei ka benta jong ka duriau ka balakir saudong da ki do dendong. Hakani ka benta ki jihad na bun teli kiri ki juyat Lyngba jongka ban lekit umpnyang na kit gas na kiri na Middle East. Kajing khang ka Iran ya gani ka benta kan wanra kajing kerdo umpnyang bat gas hagiri ki bajulet thiet umpnyang na kiri Middle East.